khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kumba phi tip baroh ka, kane ka la dei ka khlam kaba la eh shisha. Ki nongpang kiba poi sha ka isolation ward lada ki poi kiba jur eh, ka jynjar shi katdei eh ban ba kin lah ban koit biang kiba da shitom shisha shisha. Khamtam kiba la donkam ventilator, kiba la donkam ICU care. Ka chance ba kin koit ka long very less. Te shu kwah ban kyntu ïa baroh ba kin ïa shim khia ïa kane ka jingshitom, ba kin ïa sngapthuh ba lada ym dei ban tieng, ym dei ban rieit na ka jingshitom, ban ong ban shu shong ha ïing, ban shu ong ba kam dei ka jingshitom. Ngi la i da ka khmat la jong ki ïap ki briew kumba ngim pat ju ïohi mynno mynno ruh em. Te ngi ba trei hapoh ki ICU, ki nurses, ki doctors, ngi dap tang ban ong, ngi lah tang ban ong ba to ïai duwai bad ïai kyrshan ïa ngi ha ki jingduwai jong phi ha la ki jong ki ïing. Namar ka kam kam dei kaba suk. Ngim pat ju i mynno mynno ruh ba 8 na ka 10 kiba thiah hapoh isolate, hapoh ki ICU kin ym lah ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ki tiar ngi la ïa pynkhreh la shisnem. Ka government ka la pynïarap ban pynbiang la shisnem ki tiar. Ïa mynta ki dang biang lut, ki oxygen, ki ventilators, ki non-invasive ventilators, ki dawai kiba donkam ban leh COVID ïa mynta ki biang. Hynrei lada ka dang surge shuh, haduh katno ngin lah ban pynbiang ïa baroh ngam tip. Ki jingthiah dang mynnin hapoh Roberts Hospital 40 tylli ki shlei thier. Khlem lait shuh kawei ruh. Mynta mynsngi ngi la ïoh ban discharge hynñiew mynne mynnin. Mynta sa lai ngut saw ngut kin leit sha ïing kiba la kham ïoh koit. Ngin sa ïoh hi katto katne tylli ki jingthiah kiba lait. Hynrei wat la katta ruh ka dei kaei kaei kaba i khim bad kaba i tieng ba ngin ïohi hi ba ka long kum kane ka situation, kum kane ka khep kaba ngi la don. Te kam pat dei kaei kaei kaba kut lad. Ngim ong ba kam don jingkyrmen shuh. Ïa ki bym pat da pang eh te ka jingkyrmen ka don. Lada phim pat ïoh, ïai sumar ba phin ym ïa poi ha kane ka lad. Ka jingïada ka dei tang ka vaccine. Te lada phi don kiba ha ïing ba ha sem, kiba phi sngew, kiba la kham rangbah, kiba don kiwei kiwei ki jingpang, lada baroh katta shi katta bnai phi artatien ban ai ka vaccine, nga tharai ha kane ka por phi ïohsngew beit direct na ka shyntur jong ki briew kiba ïohi ïa ka jingktah jong ka jingshitom ïa kiba heh ba san jong ngi. Shi pateng bynriew kin jah lada ngi ngim ïa phikir mynta. Ngi donkam ban shim ïa ka vaccine. Ka vaccine kan shim por kumba saw taïew, san taïew ban treikam. Te mar shu shim ïa ka vaccine wat ju ïasngew kumba ka la dei kaei kaei kaba shngaiñ. Nang ïa ri kyndong ïa lade sa katto katne taïew ba kan treikam ka vaccine. Namar ngan shu ong ïa phi, hapoh ICU mynta la saw sngi san sngi ki la dap man ka sngi don beit 10 10 ngut nongpang. Ngim ju ïohi uwei ruh uba pat vaccine. Naduh ba ngi sdang ïa ka ban sumar COVID hangne naduh ba la wan vaccine, tang iwei i nongpang iba la dep ai vaccine i poi hospital. Thiah tang lai sngi, ai oxygen tang khyndiat, ai dawai tang khyndiat, la leit phai sha la ïing kaba koit kaba khiah. Te na ka liang jong ngi te ngi kyntu hi ba wat ïa sngap shuh ïa ki khana kiban pynlam bakla, namar kum ka jaitbynriew ngi la shah ïalam bakla ha kine ki nongïathuh khana puriskam, kim dei shuh tang ki nongthok ruh. Ki la shu imagine ïa kaei kaei kaba, ki la shu mutdur ïa kaei kaei kaba bym da dei. Bad ki la pynngeit ïa ngi ki briew baroh khoit. Te ki ïohsngew hi ïa ka sur na ICU, sngewbha, sngewbha, sngewbha ban ïa sumar ïa lade. Namar ka dei kaei kaei kaba eh ban ïohi ïa ki ba ha ïing ba ha sem jong ngi kiba tang ban ring mynsiem ruh ki long kum ka dohkha shabar um. Ki don kumba kano spah jingthiah hangne ha. Ïa mynta ngi don 40. 10 ki dei ki ICU, hynriew tylli ki dei high dependency unit. Bad kiwei ki dei ki oxygen beds. Ka hospital jingba ngi ïalam ka Nongrum, ngi la pynkhreh sa kumba 40 tylli eh. Te kata hapoh shi sngi ar sngi ngin lah ban leh, tangba kata ruh ki ban ïa sngewthuh ba kam dei ïa kiba shitom shitom eh. Namar ka suk ban ong ba ngin plie ICU bed 10 tylli, 20 tylli, hynrei ki briew ban trei pat mano? Lada don ki machine ruh, lada ym don ki briew ban peit, mano ban leh kata? Te kino kino ki hostel ruh lada ngi lah ban plie ki hostel, ki jingthiah ka mut kin dei tang ki category B, category C jingthiah. Category D bad ICU te kan long kaba eh bha. Kine kiba ïoh jingpang kine ki dei ba kham tymmen ne dei kiba dang sngewbha? Ïa mynshuwa ngi i tang kiba la kham rangbah kham tymmen. Ïa mynta te ym long ban kheiñ shngaiñ. Namar mynnin khlad 37 snem. Pang ar sngi. Te ngin ong kumno kein. Haba ka jingshitom ka long kumta. Ngi don ha ICU naduh mynstep 9 baje. Ngi ïohi beit da ka khmat la jong ba ki briew ki nang tlot, nang tlot, nang tlot, nang tlot. Bad katto katne, kat nang ïaid por, katto katne iwei pa iwei nang ïaid sha kaba lyndet. Te ka situation hi na dong sha dong kam dei kaba ba ngin ïa kheiñ sting shuh nangne shakhmat. Kine ba thiah hangne ki dei ba nangne Shillong ne nabar? Dei lut ba ngi hangne te ka Robert Hospital ka kita lut ïa ka. Khamtam ngi long rural base ne. Ngi kham peit hi ki nongkyndong naduh mynshuwa mynshuwa ruh. Te naduh Mawlynnong, na ki West Khasi Hills, Jaintia Hills, na Shella, ki wan ruh. Don ba khlad mynta sngi ne? Oi ba? Don ba khlad ne? Da, da. Ba na ei? Oh, kita te mynta donkam tai ban ïathuh kita, kita, kita. Doktor, naduh phi, naduh phi la, ba kane ka song phi la thiah ïa kane ka jingpang. Mynta phi i kumno ka khat jong ki briew kiba wan hangne? Nyngkong te mynshuwa mynshuwa bun ba kim ngeit. Mynta ki la sdang ban ngeit. Don uwei u nongpang ba haba la khlad i kmie, u da ïam khmat jong ngi. U ong ba, "Doktor, ngi mynshuwa ngi la ngeit bieit ïa ki briew ba ki ong ka dei ka jingpang ka bym dei. Ka dei ka jingpang kaba shu thaw. Hynrei ynda la ktah ha ïing hadoh la i ka jingeh. Te nangne shakhmat ngin kylla dien ruh ka la slem palat." Te ka attitude jong ki briew towards ïa ka jingpang ka la kham pher mynta. Ki la kham sngewthuh, ki la kham lah ban accept. Te hynrei accept da la shitom ka eh hi. Ka oxygen ka biang ne? Ka oxygen ïa mynta ngi don 50 cylinder ba heh, 60 cylinder ba rit. Ngi refill lai sien saw sien shi sngi katba donkam. Ïa mynta te ka supply ka don hi, tang ba lada bun palat nongpang namar tang shu la bun ki ventilator ka jinglut oxygen ka stet palat. Te wat la katta ruh na ka liang jong i Sir DHS, i ïa mynnin ruh i la ïarap, i dang kular shuh shuh ban nang ïarap, ïarap. Na ka liang jong ka administration ruh ïa ki kali ki la shim ki number khnang ban ym don ba pynthut hapoh lynti syngkien. Te nga tharai kita kiei kiei ki lah ban ïarap. Haduh mynta te ka biang, te haduh ban da la poi u pud ba ngim lah leh ei shuh te ha kata ka por te kam dei shuh ha ka kti jong nga jong ngi.